jingpule na kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 56, ka dkhot kaba nyngkong 6 haduh ba 7. U Trai u ong kumne, to rakhe ïa ki aiñ bad to leh ïa ka hok, naba khala khala ka jingpynim jong nga kan wan, bad ïa ka hok jong nga yn sa pynpaw. Bad ki mynder kiba pynïasoh ïa lade ha U Trai ban shakri ïa u, ban ïeit ïa ka kyrteng U Trai bad ban long ki shakri jong u, uno uno uba bat ïa ka Sabbath bad um pynkheiñ ïa ka, bad u bat skhem ïa ka jutang jong nga. Ïa kine ngan wan ïalam sha u lum bakhuid jong nga, bad ngan ai jingkmen ïa ki ha ka ïing jingduwai jong nga. Ïa ki jingtyrwa thang bad ïa ki jingkñia jong ki yn sa pdiang halor ka duwan jong nga. Naba ïa ka ïing jong nga yn khot ka ïing duwai na ka bynta ki paidbynriew baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 67. A Blei, to leh sbun bad to kyrkhu ïa ngi, bad to ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ïa la ka jingshai ha ngi. Kumta yn ïa ithuh ïa ki lynti jong me ha ka pyrthei, bad ki jaitbynriew baroh kin tip ïa ka jingpynim jong me. A Blei, to leh sbun bad to kyrkhu ïa ngi, bad to ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ïa ka jingshai ha ngi. To ki jaitbynriew kin ïa kmen bad kin ïa risa namar ka jingkmen, da ka hok me synshar ïa ki paidbynriew, me ïalam ïa ki jaitbynriew ha ka pyrthei. A Blei, to leh sbun bad to kyrkhu ïa ngi, bad to ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ïa la ka jingshai ha ngi. To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei, to ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. To U Blei un kyrkhu ïa ngi, ba kumta na ba kut sha ba kut ka pyrthei kin burom ïa u. A Blei, to leh sbun bad to kyrkhu ïa ngi, bad to ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ïa ka jingshai ha ngi. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha Rom, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 13 haduh ba 15, 29 haduh ba 32. Mynta nga kren ha phi ki Jentil. To, te katba nga dang long u apostol jong ki Jentil, nga pyndonburom ïa la ka kam khnang ban pynlong ïa ki para Jiw jong nga ban sngew pihuiñ, bad kumta ban ïoh ban im katto katne na ki. Naba lada ka jingkyntait ïa ki ka mut ka jingpynïasuk ïa ka pyrthei, te ka jingpdiang ïa ki pat kan mut aïu lada kam dei ka jingim na kiba ïap? Naba ka jingai sngewbha bad ka jingkhot jong U Blei kim lah ban kylla. Thik kumba ma phi phi la tam sneng ïa U Blei mynshuwa, hynrei mynta pat phi la ïoh jingisynei na ka daw ka jingtam sneng jong ki. Kumta ma ki mynta ki la tam sneng, khnang ba da ka jingisynei ba la ai ha phi, ki ruh kin ïoh lem ïa ka jingisynei. Naba U Blei u la rai pynrem ïa ki briew baroh ha ka jingbymkohnguh, ba un dup ïoh leh isynei ïa baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 21 haduh 28. U Jisu u la mih bad u la leit sha ka thaiñ Tirus bad Sidon. Bad ha khmih, kawei ka nong Kanaan kaba la shong ha kata ka thaiñ ka la wan sha u bad ka la kyrpad, To isynei ïa nga ko Khun, ko Trai, ko Khun u Dabid. Ka khun jong nga ka shong ksuid bad ka shitom jur. Hynrei um shym jubab ïa ka wat shi kyntien ruh. Te ki synran jong u ki la wan bad ki la khroh ïa u, ki ong, Phah kan leit noh, namar ka shu ïam nadien jong ngi. U la jubab, Ïa nga la phah tang sha ki langbrot ba la jah ka ïing Israel. Hangta ka la wan shisyndon bad ka la dem khrup ha kjat jong u, ka ong, Ko Trai, to ïarap ïa nga. Te u la jubab, Kam long kaba dei ban shim ïa ka jingbam jong ki khun bad pynbret ïa ki ksew ïing. Ka la phai ktien, Kata kaba dei, ko Trai, hynrei wat ki ksew ïing ki bam ïa ki lyngkhot lyngkhai kiba hap na ka miej ki kynrad jong ki. Te U Jisu u la jubab ïa ka, ko kong, phi khraw ka jingngeit. To kan urlong ha phi kumba phi kwah. Bad ha kata hi ka khyllipmat la pynkoit ïa ka khun jong ka. Ka Gospel jong U Trai.